Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, thinio scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli, ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli, da ka education loan, pila urban chukol ha number, khandai nyo, saw, san rio pranon, lani khandai pran rio laisan, an riway khandai pran. Kakasi Hills Autonomous District Council kala khot jingalang yakirang bashnong jongkishnong ki badan hapo sorshilong banyak keren halor ka jingyo arung khli ki brio ki banabar hakeleng kishnong ki badan ha sorshilong kum ka jingwan petwer ki brio na Manipur shamadan rating bar ki wei pat ki jaka ka kani ka jingalang ni khot kerpang tang ki rang bashnong ki badan ha sorshilong kadaw kolong ba kamin agenda ka bangi keren mentasi kolong halor kajungi i hati lat pathai kubor ya kajing sedang jong kajing wan jong ki briu ki banabar banwan ban buhai snong banwan ri tengen apo kani ka sor kajungi hamtam kum play i ya kajing ja po madan riting akaba kridon kini ki tribal nang tai na po Manipur adin kajing ja Manipur plus tang banwan ban syong po madan riting bat mentale se kila kri sikiwei pat kisno de halo kani ka jingja nakaliang ka jungi ngi so long concern ya kani ka jingja bat kumta ngala lum lalang ya kani ki rang ba snong ibadai tang nasor ngi khamkhat ya ka sunjuk jong ki rang ba snong jong baro ki snong ki badan apori kasi nakadaw ba ni kwa man keren tang ya kani bata de ka basotanat kalong ba baro ki dor ba snong kila penpau ya ka jing simkhia ka jong ki don ki blas dang ki don ru ki bandang mut ban sedang bak kumjuru gila pelong alert ya kani syabaro kidor basnong bakinya simkhia manta ban shek ya ke jingwan jo kibri ke benabar ndai tangi kini ki bawan po Manipur ndai kumjuru ya ki bawan na bar jerlai ki bawan ban shongwai ki bawan ban trei ban kta ki bawan ban khai ban pateng hakani ka nongba te lengba kani ka sungi gila sim ya karai ta ke jing ajing mut lang jo kirang ba snong baro bat ngapan pau ni ke jing so komen ke tunga jing ai kublai kerpang ke sunga ya ki dobas nong ki bala sedang banle ya kini ke jing temu jungi baka takalong ban register ya ki nong shong wide baro ki badan haki snong ki jongki te nakata kadaw ngila rai bangin peni ya kawai ka notification nakaliang jongi ka district council syabaro ki dobas nong kabangi ong ka Khasi Hill Autonomous District Council Maintenance of Household Register. Kabamut kani ka jing register daki dorbasnong ya kinong songwai ibadon menta ibadai ki khasiru ibadai ki temporary resident ru ki ban register nangta ya ki trayen bat kumjuru ya ki non khasi ibawan naki wepat state bat haka juga por ngila syim ru ya karai ba Kino ki bamut banwan songwai ki kamtam ki banabar kidai ban yo shwa ya ka permission jo ka dobasnong ka bamut kino nu ki trayen haswa bakin aiwai ya ki yang ki jongki kidai ban lik pentip shwa sa ka dobasnong ban yo ya ka jingbet jo ka dobasnong ban hadin bakil ayo ya ka jingbet na ka dobasnong kin sala ban aiwai yeng iki omdai tangi kinong songwai ndai wat ya ki dukan ru agbedai ba training lesson nakaliang ka jungi ngilapan ya kejing trilang jong kita basno ila penpau sipun kijing pat ngila rai ban ai ka we ka notification cha ka dorbasnong ha ka bede ban trilang na ka banta ka ban check in trading lesson ban ngila kentui ki dorbasnong ru bakim dei ban ai ka no ka NOC claim ka jing menjur jong ka executive committee ka bamduna ya ka jing dun rio na ka arbanta na ka lai banta kabamut 2/3 of the majority of the members of the executive committee jong kadobasnong kidi ban ai ka jing menjur bangil ai ru sibun ki jing pensai ha ka bede ba kumno ba ka dobasnong ka donru ya ka daw ka donru ya ki nongrim bala da kim kwa ban ai ka no siru ka don na ka jong ka nongrim markat kum ka trading by non tribals regulation act lada ka nu ka business ka bala la ban le to trisnong to try muluk kamut ngidon ya ka nongrim ban kan tai ya kata akabede bat ki briu ki ba apply ya katuka
PRC mo bat kumjuru ya ke domicile certificate tena kalian ke jungi ngila ong bangin sa ai da notification sa barok kita besnong hakbede ban issue ya ke domicile residential certificate idei ban yo ya ka jing menjur lani ya ke jing bandai bandan ki kedon ki bangin sa ai na kalian council bakawi na kita ki kedon kalong ba lada unu schedule tribe bu uba syong hak uba dei schedule tribe jom ki wiki state wala ada dei ubala itu ang ni state ru mla ban claim ya ke permanent residential certificate na ka state ke jungi Nanti anak saya cuba mentah udai mizo, bersyong apa Mizoram, bayo ke schedule tribe Mizoram, ban ong bang ada schedule tribe jangka. Bakum juru, hagbedai bak kajing ai ke demasal, lakumno, idai ban nom dunai ke kat arsnam, ban syong, idai ke balak syong asa apa ke state ke tungi, bat ngim lakan tui ke demasnong, bakim dai ban simba, tang ke epek, tang ke ration card kalabiang, ban isu ya ka. Domicile certificate. Kajing wan jong kita gibreo hangte hapo madan rating kadai claim kajing tip jong ka basno. Balawan lang ba ka we ka kanhun nyam ka bala ai cakai ki bansa bansyong ha katuka balang. E nakaliang kasnong kila simkia pad hadu mentag le thu ingi ba don stang life who are family life who are mud ki basyong basa menta badang don ha katuka relief camp but ka pad ikiwe pad mla ban yo jing tip. Mentah ke bama kata kan mentah pat itu deki spangut pat ki bami nang tu mentah ki poise ke bamut kelak pen isyai ba kelak poisa ki we pat ki dabasnong na tak daw nga sakhat ini jalang bangin long alert lut baro ki dabasnong bagi deban pikir bahaya kan ni jingwan jong ki priu ki ba na ba pat ha bede pat ke relief camp kala don gajing ajing mut na kaliang kirang basnong kani kalong bagi deban kentu be ya ke sarkar balada ka kwa ban ajing rap ya kini ki tribal ki bawan na po Manipur kamut kadi bandon ka relief camp lani ka jaka ka bakin pensa da ka sarkar ka bankin kli da ka sarkar tangba dei ban ensure ba andalas don dawan biang ka syongsuk ka syongsain ha ka tu gejala kamut kidi ban li phai biang sepo gejala da jo dia ka report kadi ka jing selok kadi ka jing pelu jingmut humno ban ya trelang na ka bantaban check ini ka jingwan jo kidi kibri ka banaba asnong mau ba u acting rang ba snong jong ka snong mau ba lai ngi malu malai ke statistik ba kajing don jong ki briu ki banabar hangte hapo ketika snong mau ba lalong ke bapalat da ki bun sya ya kajing don briu jong ki khasi ki jongi lai thu ingi ba ki ba don ya ka efek ki don ko ba praja kat ba ki briu ki bam don ya ka efek ki bam don ko don selagi don ko ba ndriu haja dengan ni ketika mat ka ba ngihap an simkia amdei tang nakalian ke council, nakalian ke snong, nakalian ke district administration, nakalian sarkar, hap simkia ini, namar baki brief lah jauh hantai dan tangkumba saus pamu. Ketika signal, ketika sign ke ba kumki dor snong, kumki nong snong ni hapan pikir bahai. Ba kadi bandon ke relief kam mde haki jaka kumba ai hau tusnam mo ba ai jaka hantai po kumpling. Dan rei kajing mut dang ni kalong ban baka sarkar lada ka kwa ban ajin rap iki ki breu kadi bandon da ka relief kam mut hakini nu ki jaka ki baka sarkar kalong try mo kamdei ban lai hapo sinong breu kamdei bandai hakini nu jaka de bandai haki jaka ki baka sarkar ikan kli ba kitu ki breu kimdei ban mi nang tu ban lek par pat de haki sinong dan li tre li ta ki sinong lani bakin siong ban sa ani de ki ban penting kenapa baki di ban pai biang selagi sinong hadin ba kalawan biang kecing syongsu. Jingkan ra kan yai arsengi, mentaka sengi bat lasai. Di kemud haduk lasai kasih janwing in sayo ke report. Ni si bajing yo report ye. Ni iba tentu mereka. Ngam dastip ka instruction na po office. Rei ka jing late mentaka si kalong ba ban kenra ya ki kali ki bomdon ni ka license. Pada ka juk kapor ban pedru bagi driver di bomdon ya katuka clearance level license. Ladakin yang dan si ladaki la ban penbiang iki kot kisla di babiang di bakat kum ke jingkwa ke jungi le si kita ngin ai ki bomdon iki kot kisla kita ngin la ban ai.